Shubor na kashlem jong unongsan hima. Ka Henyo Trap Youth Council Sengkemi have aprosau tarik ujemang araja arpasau kala IT ki hendrungut ki khana kasi ki balakarni bandi drop shakawe ka rehabilitation center kabadan Assam kabala pet bat kemi da ki samla ki badai ki paradok parasnam ki balala bat nang ban ai gajing sumar ban penuan biang shaka imlang salang ki bubun ki samla ki balangop hakikam ba syate merau kajing IT ka seng ki ni ki khana kadai na gajing akran ya sngut hulang bat ki bahaying hasam jong ki khana ki bakaseng kala yo bat hagajing khanra ban ya khun persya ya gajing sneu udrok bat ki don ro ki breo ki bala phone hi shakaseng ban wan shimti ki bahayeng ki balangop ha udrok hadien ba ki layu i gajing sei so na gajing ya khun thma persya ka seng ya udrok haba ajing kran na kalyang uba don bok lang kharling do vice president ka seng ulong ba ka seng kala pha ya ki ni ki samla ki balangop ha udrok ka deling ba gajing wan shakmat ki bahayeng hasam hakapor ba ka seng ka kam ki ni ki khana di drong Tarai ah. Ka choisi hi naduk apik jungmi mila bana ye ta ma persya drugs mila keren ro sekila patai kubuan ba ngim isi ino di drugs sang isi drugs ni isi drugs sama bal mau drugs poi ke jinto kapoi ke jinti kapoi ro kubuan ba penyap breu bintang drugs dengan sukuan berdoang bakai choisi hadu pertama deh ngidang ye khandra ngidang ye khun persya in drugs namar bangi suthu baladang ye khun tang sisi asngi kenam lawan lo ti habang ye khun yu drugs bat penduk jat itu drugs jadi bentik bahalan de jong ta ngi khun ru ban pen im ye kamsim jong kini ki bilang ngop drugs dengan sukuman ba hagni ki da si bladam bana liang jong ki dikhot joke choisi ngila yo na lagi caka jong nomba sulong idon ki bangki dikhot leng baki district unit ki circle kilale ya ketika bentang sukuman ban thu ipi ba kat ki bangi yo ban kena di drugs ni jishim di kontak nomor jong ki family members jong ki kwik pa resolusi ban au baki don ki family hakapor ba ngila sim kontak number ngila phone ban phone sport office ki man ki don ki family dan ki kwik pa habang ni pawan ladangi kem kemudian me ni pawan komentar ski kiwan bala de kiwan ngi yo ban ya selamat ki subuh cibuan ba kini hendruk di kilong ye kisngo kisngap ya kajing khot jong kenhun jong sen kidon bleng jong ki bawan hi makilai itu ya kata kajing trekam barat ba jong kai choisi bakum no ngini kon percaya drugs kidon ki balwan ofahi ban terwahi nakam ta ka baha kamyat jong ye ngasem leng baki khon ki jong ki blangam hamli jingdi di hakni kaski kebumta ngila lej tan yibal likam dakaba ngila yo jujur ngila kam hidup dan ki bangila trap podanti ti lembah kaji menjur lang bahia sam bat ni sukumen chuchu banitu ipi kuwe bangila don kaji te bat ni kala alive again foundation kabri foundation ke balaron dan ni belah penia di baru pasa wini ki samla uba ngi don kaji itu kerpan nambar balang bau nu samla ki bon ki we pat ki langop menta ki laki empat
lần này là revive cái chữ em là thao thông mai cái chữ em của trong kia dengan sukuman mentai bai baru sai la dan kat bat ngi hang ni ban pick up igni khna de hat ka first day haka khat kna trek la dang bakla ngila lej ban IT ban lej jengok la de ban pedikna bakalong kumnu ka rehabilitation center dai herangi I nadu kan environment hadu ka jing kho jing suba bat hardo ka kom eye treatment ngi I kalong ka bapaka di terdang ki family ki ko ngo la ne lingba ka ta jing witness ka jongi ma hang the ngila yo bani kran sahabat ki hang ne hanom aslong menen mesingi bat mentah singi la yo ngila yo bani kran face to face bat baro tinang liang ka jongki kila sunghun bat mentah singi ngin IT no ekini hinrungut hang the hapo rehabilitation center ka ban puasa dengan skop no IP kidon ki to ya ka jing sniu haji sisa ka government ka jukran de ka juang ba ngin hab ban ye train kan ano ma ban len ki Japan ka support na kiram basnong na ligi dor basnong te ki dor basnong ro phite hapok kasnong ki dan segi seng samla ki dan segi pressure group te kasnong bre ka Japan sen nangi dengan is kemba lada kadon sya ka jing train lang nado ka benta ka bakham hapok hado amta bajrong ngila ban rat kong here ban chiong ba kim long well qualified la ne kim long experience ne kam how to tackle and how ban yakun new drugs kalong ka bomla long ma pedang ti lesi kal la ban de tang ka jingkran ka ba ngena ma ban len mo kren ji shisha ki babur ki beri udan hak an menta de ma ki shen ba pen ken ai ki bon ki bada uniform ki karni how drugs nganget ba ka department ka sawat ka pang ya ki ba komite ki kena uwe samla bodan hang de menta lingba no uniform lingba no we nu pulet swat ungap drugs pin ong iyo hatop himwang tang bangi khandra drugs mangi kakta iya ka department la ni kakta I berodan ka an haji sabi di ban ai ka jing trilang kan tiki khon ju ki he ki han nganom mention kerteng ki bobon ki ngop hanu jat jing di henry namar baki di barospa ki lak ban pensiong ki spread ru di kat baman hang to jadi terda wat ya drugs hi omdai ban ong ba ngin ya kroti namar om lak ban tep ngala krenteng te kenten lak ban tep kala ban wan haying jong baruspa hau ba wat hau ba dok ro manta kiski ki bobon ki khna ke mo ong we ni kirang ba kane khna li ka balada setiap ka bam damit ka tarok ya di drugs ti ki ba kumta ngabu ban ong kum de ha ba de bat ka rehabilitation center jong I ngilawan page la jong kaman ngilai I ka bakum du ka center kalong namar ban compare bat ki we le se don ki jing ya keno yo kentho ba ki rehabilitation center ki ba syuka mai tang ka pisah de ngina mak ban lan ki don ki bakum ta andre uniu somla ude somla ya ka ba habang ngilai keno ya kren I ong ba mentang ngam fokus yo la ngam hakapun masang misal se kalong ka jenjari I bakum nu bandron ya ketika rehab center herimenta kam de syuk kepisan rei ukwa ba kam sim ka batam lani kam sim bokor de ngi I bo ulong profesional lamar balai ngau gum dan mar yala de ulama ulai ya ling ba kan de kacing kalenti mensyang ngadang ye tho khana lani kran bangi thong ye phi namar ki kam ki ba philale ki bolong persya ye ki mang salang lani ling ba ki kam di ki ba philale heremta ye phi ngi thong namar phila im hakaji im ba ngi kwa ba phin pen baham lang ki we man shapi ngi thong ma phile kam siam ta ngi thong ba philale ye ka kam ka ba ban pen im pat yi gini ki bala syak dang syak te syak khom hau ne u chat jingdi ni tu drops ngi ngim kwa bangin khot I brem juk ai namar ba ka shlong ka headache ini we urang ba ju we shnong do urang ba shnong habai kendo mar khmat ba nga uang ba ngathaj ban kem drops na ka shnong jonga namar balai ka ba khadok manga na hablai mna pia shkon na ka ski na ka balai shkon hari ni khna li ke manem setiap shibet damit kala lain la setiap mula sisngai kala ayat pahu kala di biang apa sulong kani kala jah apa ka we ka shnong ye ka bangan naman chon keteng kidon ye ka bang habam jer keteng kadi po tipo mizran dan no deng joki ge thu kumno ka treatment nte kumno kisha treat partial ro let's say
wat ha ta ka bam ka di bat kum ta ter da ti kim shom la yu ta ka jingkot bapura kilawan sian nong ba shlong ki ngop yang ba leng ba ka jingop jong ki hayo hat ni kendo mi yo bat ki don ki kena be yo bat ti leng ba ka jingkot ngu menjurang jong kami jong to kena menin men siski yo bat menin pawan tem ta ski le menjur men pha cha the thì cái này cái đi cả bàn tay các bạn là bình đẹp bàn tay ski bạn nghĩ scam mo ba cái jing long cái chị em jing yêu bring ni nom la ban lang ni or ni hap ni bakla khen begini kena baru khoi kila or kila hap ha cái jing sap ni choi ha cái jing lam bakla jung nur jung nur thì đây nghĩ scam ba ni don điều beli terkedan badan bor lo baro ngi scam balang ba jung un sa yo ban thau mai pan ya cái chị em jing ni kena dokumen cibun bai baru ri le thu bahang thiam đây tang ba ki hikai kum to here kadon ro chi hikai ba kum do ban tip ka duai ka piran bat ka bible study ki ba ka ju share dengan jong ki tu tang le hi